khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki nongïalam jong ka Jaintia Students Union ha ka Lah Sngi U Blei ka 29 tarik u Nailar 2022 ki la dawa ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban pynïoh ïa ka Block 1 sha ka jylla Meghalaya. Ha ka jingïakren pynbeit pud ha ka wat kaba ar hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka seng ka la pynpaw ïa kane ka jingdawa ha ka jingïakynduh ïa u Myntri ka tnat kam pohïing jong ka sorkar jylla u Bah Lahkmen Rymbui. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, ki nongïalam jong ka seng ki la ïathuh ba ki nongshong shnong jong ki shnong kiba hap hapoh ka Block 1 ki la pynpaw ïa ka jingangnud ba ki kwah ban ïai don beit hapoh ka jylla Meghalaya, bad ha kajuh ka por ki la kyntu ruh ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban wad ïa ki lad ki lynti ban pynïoh biang ïa kine ki shnong kiba hap hapoh Block 1 ha ka jingïakren ïapynbeit ïa u pud u sam ha ka wat kaba ar. Ïa ka jingeh ïong i. Na liang jong ka JSU, seng kmie la ban ong ka JSU la ban ong puduk. Mynta ka sngi la ïakynduh ïa u Personal Secretary jong ka sorkar Meghalaya, i Sir Cyril Lyngdoh, bad la ïoh appointment jong u State, la ïakynduh ïa i bad la submit ruh ïa ka dorkhas kaba dei bad kane ka phase 2 ka jingpynbeit pud pynbeit sam jong ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam hapdeng ki arngut ki myntri rangbah. Na liang ka seng ngi shim ka jingkitkhia, ka jingbakla na bynta ki paradoh parasnam kiba don hapoh Block 1. Bad ka bynta hi kaba ngi sngewdei ban dawa ha ka sorkar ka dei hi ban pynphai ïa katei ka Block 1 sha ka state Meghalaya jong ngi. Bad sa kawei ngi dawa ruh ban repeal noh ïa katei ka notification dated 18 tarik April 1951, ha kaba, ha ka jingpynbor jong sorkar Assam ha ka por, lyngba u Governor jong ka Assam u la ai notification ban pynsnoh noh ïa ka Block 1, Block 2 for administrative convenience, ban pynsuk ïa ka rukom treikam ka sorkar hangtei hapoh Block 1, Block 2, bad pynsnoh noh ïa ka sha ka United Mikir bad ka North Cachar Hills. Te kumta na liang ka seng ngi sngewthuh shai ka jingeh jong ki paradoh parasnam, khamtam ki jaitbynriew Khasi Jaiñtia kiba hangtei ka jaka, ka jingbym ïoh ïa ka roi ka par kaba biang, ka jingshah ïehnoh ha kitei ki paralok kiwei pat ki jaitbynriew. Te kumta na liang ka seng ngi sngew ban ong ba mynta ka sngi ngi wan kynduh ïa u officer ba dei ruh uba hap lang ha ka jingpeit jingkhmih ka Regional Committee. Ba ngin sa kynduh ruh ïa u Chief Minister ha kine ki taïew ban wan, ha kine ki sngi ban wan, bad kumjuh ïa u Masiaw, ïa u Chairman jong ka Regional Committee. Bad ka seng ngi ka dawa ba ban repeal ïa katei ka Block 1, bad kumjuh ban wanrah ïa katei ka reunification bad retransfer ïa katei ka jaka sha ka Ri-lum Jaiñtia bad sha ka state Meghalaya hi, ha kane ka phase 2 kaba ka sorkar ka la pynbeit ïa u pud u sam. Na liang ka seng kata hi, bad sa kawei ngi kwah ban ong ïa phi ba ïa don lang ruh bad kine ki nongïalam jong ka JSU hapoh Labang Nongpynlut. Te kaba sngewtynnat sa kawei ka long ba na liang ki nongshong shnong ngi ïoh ïa ka response ka long ba bun ki kwah ban phai noh sha ka jylla Meghalaya. To na liang jong ka seng JSU na ka Labang Nongpynlut Circle ryngkat bad ka JSU Central Body i da wan ïa kine to pynpaw ïa ka jingsngewkhia ka jong i hangtei na Block 1, kumjuh la ïa ka jingeh jong i wat la shem i ha kine ki 50 snem wat la dep. Te jinglait phi jong i ne, shini to shem wa u secretary jong sorkar Meghalaya, wa da buh ïa ka memorandum kane, dang te kwah i leh ïa ka sorkar wa u shim khia ko ïa ka jingeh jong ka thaiñ Block 1, khamtam ïa wanrah biang ïa ka Dolloi Seat jong katai ka raid Labang Nongpynlut wa da wiar ha kane ka elaka lane kane ka shnong ka state Meghalaya ka jong i. Te kyrpad jur ïa ka Meghalaya ïa u pait, ïa ka sorkar ïa u pait nang ïa kane ka issue. Um hoi de u pynslem ne ba ki bru stai sha ka thaiñ jong i, u da mad ki jingeh kiba bun. Kat kine ki snem kiwa da dep, ki jingeh to ym toh de kiba khian, hynrei da tip ruh ki baroh ka pyrthai, ki jingeh to da bun ha da dep lai. Te kat kam te kyrpad ïa ka sorkar baroh sngewbha, kyrpad ïa ka sorkar u pait u shim khia ïa kata ka issue wa da sah teng ïa ka Block 1.